Kiba bniah. Ka jingïalang jong ka Joint Regional Committee ban pule bniah ïa ki jaka kiba don hapdeng ka jingïapher jingmut ha Block 1, Psiar Khanduli, ha West Jaintia Hills District, bad ka West Karbi Anglong District, Hamren, Assam, ka la long mynta ka sngi ha State Convention Centre, Shillong. U Symbud Myntri Rangbah bad u Shongknor jong ka West Jaintia Hills District jong ka Regional Committee, u Bah Sniawbhalang Dhar, u la pynïaid ïa kane ka jingïalang ha ryngkat ka jingïadon bynta lang jong u Myntri ka Jylla Assam, u Pijush Hazarika. Ha kane ka jingïalang la wan ban ïashim bynta da ki Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District bad ka West Karbi Anglong District, ki dkhot jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council bad ka Karbi Anglong Autonomous District Council, bad kumjuh ruh da ki rangbah shnong na baroh artylli ki district jong ka jylla Meghalaya bad ka Assam. We haven't decided, so let us go to the field and all the local authorities. Yeah, we will listen from them and everything will be solved amicably from both the sides. The only visit actually both the chief minister is desire to visit, so we will wait the time from them. What about at the level of the regional committees? The regional committee will, because we are target is to submit the report to the state government by August. So maybe in last week of this month, we will like to visit. Assam people have love to the people of Meghalaya, and I believe Meghalaya people also have love to the people of Assam.